Ka jingjia ba shyrkhei ka la jia ha kawei ka jaka ïathoh shongkurim ha Iraq ha ka miet jong ka sngi Palei, kata 28 tarik u Nailur 2023. Ka ding kaba la klang kynsan ha ka jaka ïathoh shongkurim bad ha katei ka jingjia la ong ba la don 100 ngut kiba la ïap ei bad sa 150 ngut kiwei pat kiba la mynsaw jur, ong ka khubor. Katei ka jingjia ka dei ha Hamdaniya jong ka jylla Nineveh bad ka dei ka jaka kaba bun bha kiba long Khristan, kaba don shabar jong ka Mosul bad kaba jngai kaba 335 kilometer shaphang shatei jong ka Baghdad. Shuh shuh la ong ba da ki spah ngut kiba la wan sngewbha sha kane ka jingkhawai ïathoh shongkurim ha ka por kaba la jia kane ka jingjia. Katba ar ngut kiba dei ki shijur, ka Hinen bad u Reban, kiba dang ai ïa ka jingshad nyngkong jong ki, hynrei ka ding ka la kem kynsan ha ki bynta jong ki jaiñ kiba stet bha ban kem ding, kaba la pur sha ki bynta kaba shajrong jong ka dara, haduh ban da klang jur bad wanrah ka jingïap bad ka jingmynsaw jong ki briew. Katkum na ki report la ong ba ka daw ba kongsan ka jingkem ding ka dei na ka jingbuh ïa ki jingpynrem itynnad lyngba ki dingkai ne ki ding sharak ba ki la buh pynitynnad ha kane ka jaka ïathoh. Lyngba ki dur bad ki video la pyni ba kumno ka ding ka la klang ha ka jaka ïathoh shongkurim bad ki don bun bah kiba la leit sha katei ka jaka khawai, kiba la ïaphet krat na katei ka jaka ban lait im. Don ruh kiba la pynpaw ba ki khlem poi pyrkhat ba kane ka jingjia kan wan lyngshop ha ki ha kum kane ka por ka jinglehkmen, hynrei kaba la pynkthang pat ïa ka mynsiem ka jong ki da kane ka jingjia ba shyrkhei. استعمل الموبايل.